mat ka Manchester United ya ka nam rem da Arlanot gol persya ya ka klub kebadang suyo rung temai kata ka Hull City kublai ya pi ki parlo ki baju sotanat ban page ya ki kubor sport ha ka nei ka channel ha ka jingela kai ka banikong jong ka Man United ha ka Premier League menta ka samoy ka Manchester United kala syarem no da Arlanot gol persya ya ka klub Hull City ka Hull City kadai ka klub kebadang sya promote temai ha ka English Premier League ha ka nei ka jingela kai ka Manchester United kala yo ban khur hadu 90% ka position Hendrai kamla ban yo tap gol kat ba ka Hull City pat kayo khur tang 40% ka position Hendrai ka Hull City kalayale kai ba ha ka defense kam ailat lan ya ka Manchester United ya kini ki artili ki gol jong ka Hull City layo ban tap da ki center back kita kidai usemi ajay ha ka minute ka bakat nyel bat Noble Mendy ha ka minute ka ba lai pupra te parlok sno kumno ya ka nei ka jing syarem no jong ka Manchester United ha ka jing kai ka banikong jong ka English Premier League menta ka samoy. Skopa komen hapo ka comment section. Kublai sibun.